Haga jingla ka Europa Conference League Final hapring ka Olympiacos Persia ika Fiorentina. Haba pai shak na jingla kai final haga kela step jong ka jingla kai kalong mari khaj haga babaro artli ki Kynhun ki klemla bat ki jar. Bat kumjuru aka kela mit omdon ki bala bat ki jar wala da baro artli ki Kynhun ki la Persiang ban yo pen ki jar Henry ki klemla bat pen urlong hadu bukut ka kendai feminin. Badai haga kelamit jong ka extra time kata haga minit ka basis pa khanriu ka Olympiacos kabade ka klub nagari Greece kalayo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ni ka jingla kai lengbau Ayub El Kabi ubade urang ile kai nagari Morocco. Badai lama ka shigol la pelong ya ka Olympiacos bakon khori ka nam job haga ni ka jingla kai final da shigol la not badi ora ya ka nam Lahduh jong ka Europa Conference League. Bat kane ka deiru ka sin ka baningkong na ka benta ka Olympiacos badi ora ya ka nam Lahduh jong ka Europa Conference League. Haga jingla kai MLS hapring ka Kynhun Lionel Messi ka Inter Miami kabadon hak Lahduh jong ka mig ekhen point Persia ka Atalanta kabadon hak kerdan ka balai na try jong ka mig ekhen point. Haba phai shak ka jingla kai haba sedang jong ka kela step ka jingla kai ka long mare khaj haga babaro artli ki Kynhun ki klemla abatun khijar. Badai haswa berkut ka kela step kata haga binit ka basau peusau ka Atalanta United kalayo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ni jingla kai lengbo player nagari Georgia Usaba. Badai lema ka shigol ka Atalanta United katam haga kela step kai wailanot. Haga kela mit jong ka jingla kai kata haga binit ka basan pekundai Usaba ulio beng ban tap ya ka gol ka baar nak benta ka Atalanta. Henry tang hadin lai minit kata haga minit ka ban riu peu ar Lionel Messi ulio ban tap ya ka gol ka baningkong jong ka Inter Miami haga ni ka jingla kai. Bad haga minit ka ban nyau peu lai ka Atalanta ka lio beng ban tap ya ka gol ka balai lengbau tiare. Badai lama gini ki lai gol jong ka Atalanta United ka Inter Miami kalamat ikan namrem Hala Ïing dan lai la kawai.